ha por ba dang rit mo, balei phi thaw phi pynïeng sniew sing hangne mo, khlem mynsiem ke, me mem tip ïa u me me. Namar ban pyntieng ïa kita ki sim ba kim dei ba kin wan ban puh ïa uto u kba. Te kaba mut hangne ruh ki don shibun ki jingpynthame ïa u paidbah. Ki jingpynthame ïa u paidbah kiba bun bah ban pyrshang ban pynthame. Na kata daw da pynshong nongrim peit ïa kito kiei kiei ki jingpynthame kiba pyrshang. Bad nga da sngew lyngngoh mynta kane nga don shapoh Maweit. Bad nga wan meeting na Maweit sha Risiang, nga la poi miet sha ïing, nga la poi mynstep. Are nga la ïoh kita ki message kiba bun. Ki briew ki la phah WhatsApp ïa nga tang step ma syn plie. Bun tylli nga peit, ka juh beit kane khubor, nga peit ka khubor. Jakhom ka Voice of the People Party. Nga kham pule bha, ong Jakhom ïa u kane. Ong tip balei Jakhom ïa u ta ka party mo, ka party jong ngi. Da peit, da peit, oh, Jakhom ha constituency jong u president, da nga peit. Nga rkhie. Nga rkhie namar nga ong tip une u nongthoh u tip ne em ka jingmut Jakhom ruh. Haba ong Jakhom te, nga thrang ïa sngewthuh ka mut aïu Jakhom. Jakhom ka mut ngi la poi ha ka khim khait. Lehse la eh ban ïakhun. Lada ka dei ïa ngi ba ngin lait na kano kano ka jingïakhun, lehse ngi ngam ka kjat ka jong ngi ha ka ktieh, lane ngi ban u maw ïa ngi, u la sngew jakhom khait ban lait na kata ka jingban jong u maw. Ka ktien jakhom kam dei kaba shong sting ba ngin pyndonkam. Da peit balei ki ong, namar ba don kita ki nongkyrshan, ki nongïalam VPP hana kiba la mih noh na Nongkrem. Balei ki da kwah ban ai ka ktien jakhom? Namar paidbah shabar ka Nongkrem, ani, ani, uta u Bah Ardent te kumno shuh kumne. La sngew ba la mih lut kita ki nongkitkam jong ka Voice of the People Party. Nga shu kwah ban ong ïa phi, kato ka khubor ka dei tang ka khubor ban ïalam bakla, ban pynthame ïa ki paidbah, thik kumba pynthame ma phi ki mrad ki sim da kaba pynïeng ïa ki tyngshop khlem jingim. Thik kumto. Kam don ka jingshisha ban ong ba jakhom hapoh Nongkrem constituency. Hynrei ka dei ka jingpyrshang ban pynthame, ban pyntieng. Da kaba burom, kito kiba la mih hangto kim don shuh bad ka Voice of the People Party naduh ka MP election bad ka MDC election. MDC election ngi dang jop, u dang tam 2000 tam une u candidate u jong ngi. Balei? Namar ba la sngewthuh. Mynta kine ki seng kiba synshar ki sngewthuh. Ka la jwat palat mynta. Te ki la wanrah ïa kita ki buit na bar jylla. Namar kiwei kiwei ki bynta jong ka ri India, haba ïakhun election ki da don kita ki Dirty Tricks Department, lane kita ka, kata ka tnat treikam ka jong ki party kaban ïa suh buit kumno ban pynthame, ban ïalam bakla ïa u paidbah. Peit mynta kane hapoh West Bengal, hadien ba ka mih ka jingïaphet jong ki MP jong ka TMC, ka jingphet jong ki MLA TMC, ka la mih sa kawei ka khubor kaba nang pynkulmar shuh shuh ba kata ki ong ba ka TMC kan sa leit ban ïatrei lang noh lane ban snoh noh ban pyntylli lang noh bad ka Congress. Hynrei tang katto katne sngi la lap ba ka dei tang ka khubor pynthame ban nang pynkulmar jingmut ïa u paidbah. Te namar kata ka daw kin don shibun ki khubor pynthame nangne shakhmat ïa phi u paidbah. Te lada phi u paidbah phim skhem triang ha kata ka nongrim, phim rai kut naduh mynta. Lehse lada phi dang ong, o ngan dang peit kumno, ngan dang peit, haduh kaba kut phin nang kulmar ka jingmut ka jingpyrkhat. Long kumba long ma ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngi ngin leit beit sha u paidbah, ngin pynshai beit ïa u paidbah, kren ïa ngi kaba kren, kynthoh ïa ngi kaba kynthoh, leh kumno kumno ngim sngap. Ngin ïaid beit. Lada ngi ngi sngap ïa ka jingkynthoh te la dei ban shong noh ha ïing. Hynrei ngi sngewthuh ba dang donkam ban leit ban pynshai sha u paidbah. Ba lada ngi leit sha u paidbah ngim kwah ban pynbieit ban pynthame. Peit ngi wan mynta shane ngi wan tang katto katne tylli kali. Ngim tip u paidbah un don ym don, tang kaei kaba ngi kwah ka long ba kane ka sur Pynsawa ka dei ban biang, ka jaka shong kaba ïa biang bad u paidbah khnang ba ngin lah ban ai ka jingkren. Ngim da donkam ban ong ngin leit hapoh Jirang, ngin leit hapoh Pynthikma, ngin pynthikna ba u paidbah u dei ban bun. Namar kata ngin ïalam briew na kylleng kylleng, ngin ai kali, ngin ai bai leit bai wan, ngin pynbiang ka bam ka dih, ngin pynbiang ka bai sngi, khnang ba u paidbah un bun. O ki briew ba nabar ki ong, ani ka meeting hapoh Pynthikma sha kaba heh shisha. Hynrei ka dei ka meeting kaba la da pynbeit hi da kita ki nongkhot ïa kita ki briew kiba la dei lypa ki dkhot bad ki nongïalam ki jong ki. Phi la i ma kane la don wat ki briew jong kiwei ki party kiba kam kumba ki dei eh kita ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, tang ba mynta pat la sngewthait noh namar ba kane ka party kam ka i kumba ka la bakla lynti. Hynrei phi shu lap ba dei ki nongïalam kiba khmat hi jong kata ka party, kiba kum kita ki nang jur nangne shakhmat. Don ruh kiba pyrshang ban ong, o, ka Voice of the People Party mynta kam long shuh kumba don na ka por i Bah Ricky, hana i Doctor Ricky. Te nga sngew ba ngi la dei ka party gang te mat mynta. Nga ong ïa phi baroh ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngim long kita ki briew ki bym tip ïa ka akor ka burom. Ngim long kita ki briew ki bym don ïa ka jingkitkhlieh. Ngim long kita ki briew ki bym tip ïa U Blei. Ngi shakri Blei. Ngi tip ïa U Blei. Ngi tip ïa ka akor ka burom. Don shibun ki nongïalam hapoh ka party. Ka Voice of the People Party kan sdang ban synshar naduh u snem 28. Balei nga don kata ka jingsngew skhem? Namar haba nga ïaid sharum shaneng, oh, nga ïakynduh, nga ïakynduh shibun bah ki briew. Don ki nongkmie kiba ngi duwai na ka bynta jong phi. Don ki riew rangbah, don ki samla kiba ai mynsiem. Kam kut tang kata. Kam kut tang kata. Ki don ki briew kiba ngi lah ban ong kiba tlot ha ka jinglong briew, ha ka jingim mo. Kiba tlot lehse kiba hap ban ïaksaid ban im ka jingim kaba bha. Kiba dang ngop ha ka jingdih buaid. Kiba la dih buaid. Ngi shu ong buaid, mo la bhor buaid. Ha? Kaba ngi ki paidbah lehse ngi lah ban ong, uta u dei myndih, oh, uta u dei myndih. Hynrei ki briew sngap ha. Hynrei ki briew kiba kum kita ruh, nga ïakynduh ïa ki, ki ong kumno? Ki ong, ai bah, ngi ïoh pisa te ngi mynta kane. Ngi ïoh pisa. Nga te nga ong, sngap, sngap shane, sngap. Ki ong, bah, ngi ïoh pisa mynta kane. Ong, ngi te ngim don pisa phi ban ai. Ki ong, em, ngim ong ba phin ai pisa. Tang ba da ngi ïoh pisa ba i kiad mana ruh, ngim pyrkhat shuh ïa lade, ngi pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun bad ngi thep ïa u prah, ki ong. Phi lah ban mutdur, lada kita ki briew kiba dang tlot ha ka jingim, kiba ngi dang ong ïa ki, ki myndih. Mo, utai myndih, hynrei u briew ba kum uta ruh u la sngewthuh ba um pyrkhat shuh ïa lade, u la ïoh bai dih ruh, hynrei u ong em ka vote te ha u prah. Te kumno kein ngin ym don jingkyrmen na ka bynta ka jaitbynriew? Katno tam ïa ngi ki briew kiba don ka jingkitkhlieh lane katno tam ïa ngi kita kiba khlaiñ ha ka jinglong briew, lada kiba kum kita ruh ki sngewthuh. Namar kata don ka jingkyrmen kaba skhem. Ngam don jingartatien ba ka Voice of the People Party kan ïoh ïa ka jingkyrshan jong ki longkmie, kan ïoh ïa ka jingkyrshan jong ki samla, kan ïoh ïa ka jingkyrshan jong ki rangbah, kan ïoh ïa ka jingkyrshan jong ki nongrep, kan ïoh ïa ka jingkyrshan wat la kita ki paralok ki jong ngi kiba dang tlot ha ka dih ka bam ruh ki sngewthuh hi. Mynta dei sa tang u prah, lada ym don prah la kut, dei ne ym dei ne? Oh, namar kata ka daw, kane ka long ka jingshisha.